lapidan hakanu no jaka bakam kodor kelong mapin syakri yo blay ye kata kade mong kwa ban kentu pi blay un kedku un darkat bat pi un ai bor pi barabor hi hagba pi IT la de mun syakri yo blay la kalong ha min sngi la le hakanu no kapor ye kata kade kentu na ta jong pi gum pi yeng kasem Shwaya ka bangin ya poi syakni ke puli ya ktien ke jong blay nga kwa ban ye thu i wejing ye thu khana iba lese inyarap ya pi susu ban ai jumut ban ai mensim no kumjo ya jing im ke jong pi khantam hakum kini ka por ka ba pi kan mau ye yo taw bala le no haswa jong pi long ha ka wei ka por la don wei sim ba kraw bon ni sim ula don ki shakri ke bon ma ka hima ka jong u bara ko ka singi ula khot no ya baro ki shakri no do kita ha ki ba ke don ha ka kti ka mon kti ka diang jo bat kumjo ki wei pat ki batrai hapo ka yeng ka sem ka jo wang la shai ka singi shuti ya bro bakari ka singi ka bangingin ya lek chapo klaw bangin ya lek sikar wong siem ya gini ki sikar mo lek bemran teu siem lo ang ya gini ki shakri jo baro la shay ka singi batray hakano no ka kam hayeng pimnon kam mantray shu gini ki basong shakti ka man kti ka diang jongaro pimnon kam mantray shu la shay ka singi ngin ya dadu dang step habangi kira ka bathya ngin penbyang ya ka bam ka di ngin penbyang no dong shdong ngin ya mi ni ye ngin ya lek sikar ngin ya lek bemran klaw te kini ki syakri jo baro kila ya kamen ma namar ju ami mo man ka singa pendap ki routine ki program ki jongki kum ta kada singi banyo le sikar shakhlaw kila ya kamen ma te kila ya mi baro men step lawan kita ka step ko bobot kila ya lumi ki lang ki tiar kitar kita ki jinya set merat ki pen ap merat kum ta te kila ya mi ni yeng baro arkat usia men le shakhlaw te ndala poi hapo khlaw siem ula pen yeng lang ki baro khoi bob lop thai ki hala ka jong ka group ki lai te ula bentai kata ka law ba law san bro ko wei hala ka jong ka group ki kinya lei de kum ta ki lei hala ka jong ka group baru siem ru lei ha ka group ka jo ula ni lei ha wei ba ka benta te anda ba ki lei kum ta ka khlaw ban le sikar ka ik ba ja ka long ba ki lei sikar kum ta bro she singi lei ki wat marat bro she singi kim pat sim lei yo ya ka marat te kum ta kala poi ka por shi teng singi te siem la khot lang ki bro khoi long pa ban la poi ka por shi teng singi ngin se mi biang ha ka ni ka jo ka jaka ngin ya bam bat ngin ya mo ngin ya pen kadang soi la di hadin jo ka tang se le biang pat chapleng jo sala ka jong ka group bangin le ya ka ban sikar ni bi amrat te hadin nang ta kita ki syakri baro bala poi ka ta ka shi teng singi la ya wan lot bangin le shong ban ya bam hapo jo ka ta ka jakar kat bala siem te ka ba ki dang ya shong kum ta ban pen kre ya ka ta ka bam ki jingta ki jingber ki jong ki baro no dong sudong long ba begini bam no kumnu siem kat ba udang mo udang ot jingot hang taw la kum yo ot ya kini ka kti kime ka jong la kum yo ot ya ka kti kime ka jong di hadin nang taw la dap yo ot ka snam ka play ha kani ka kti ka jong bo la khot ik te shakri bo khot le thu ya ka ik bala ja te taw we na preng ki shakri bu judan ba kti ka mon ka jong taw we na preng kita ki shakri ki jo bodan kti ka mon la ong kum yo siem ong ko pa im ke baro ki bajai me kilong ki babha syakri uang ru kumjo uang ke bro ka bajam dei tang bakalong ka babha ka dei ru kamon ki jong blay ong utaw syakri siem na lo bam sim la yom rat bro stem singi la ya be nang ta baden lai wan la mod ya bam yo ot se ka ti uniu syakri uang kalong ka babha uang uniu syakri uang me de bri bo be me de bri bo stan kum no kan de ka babha bang yot ya ka ti ka jong a taw syakri suang tang ka ta tin uang ke bro siem ka baja ka de ka babha sta te kum ta lakut kata ke jinya nia hap deng usiem bo taw syakri tigila poi kata ka por kila de penya ba menjadi bro kile le biang syaka jaka bani bemrat kila pia balang le jong ka group ke jong ki te ong bakat ba kidang ya le kum ta kumno ka kim lap batep ba kane ka sin beng kala kem yong mo kala kem dum ba la stang man kem dum kum ta uniu sim la ja lenti hap deng jong kata ka lau ba ka lau san siem la jalan ti hapeng kalau ba kalau san bara pedeng kata ke jing jalan ti ke jo kini ki syakri ke jo bro khot lamar la ikut lepa ba anda habala mi chwit kini wan pai biar kata ke jo ke ja khanang bikin ya pet bikin yo bani pai no sela ke jong ke yeng siem ten rai anda la poi kata ka por baro kini ki syakri la poi biang kata ke jo ke ja kan ru siem chum la poi kle lengo bro khot yo siem kle persang ban wa ya kata ka klau ne kim shem Regi ke bajai nu siem long ba hapeng jong kata ke jing ja ke ju ula lamwir la ne ula petwir hapeng jong kata klau la yai wir hapeng jong kata ka klau bat kumnu hapeng jong kata kina don kini ki breu ki bi khot ki kini ki ru klau mo ki ru klau go dong bam do breu ki bat yo ne breu But how you bat you breu kila you ne kim tip bodu same kim tip bodu no na kita bodu breu. But how you kila shim you nu same. But kila rai you support jo kata kenhun ke jongki hapo ke group ke bikin kena riu cloud. But how pring jengini ke riu cloud don we same jongki ba pet you kini ki riu cloud bodo. Dia dah lawan rai you nu breu nu same support jong kita so same jong kita ke riu cloud la pentek la te you how you ding. But kila du hoi kila kenhoi kila ruai kila tem ke sing kila mujang ta kila shat kila kemen. Nama boleh yuk bam do breu.
Malah ya dok brio. Ya kita kemen kita syat kita ki mungkin klau baru hangka. Batlah dei sakapor kata ka miet kala kelas ka step. Hapeng kejinya syat kejinya put kejinya tem jongki. Bandar poi ke step ka bebut. Kalau dei kapor ya ka ba on ot no yung nu brio ban kenya bam dok no yung nu brio. Kai ka beja ka long ba. Mau syai ka begin lek kamtai kila pentanam ya ka na ta pada kila penap lepa ya ka white na dong sedong kila penbiang lot. Ki muslim musla kila penbiang lot na dong sedong bikin ya syat dok yung nu brio. Ba syai ya ka bikin ot no yung nu usim. Utau baki kila yo kem. Kai ka beja ka long ba. Usim jong kita ki ru klau bro ulong. Check try ya ka met ke jong u. Baik ba kanum don kanu ka dak ka met ke jong u. Te kila penlau ke sopti ke jo la penlau ki janpong ke jo baro bala check ba kam don kanu dak kam don kanu dak bat kumnu we no pleng ki shakri la kompet ya ka kti ke jo bolo shem ba ka kti kme ke jo kala don ka dak mong ba kala don kum jo ka dak ka bala ma kala sha ot kindiat ya ka ne ka kti kme ke jo te uniu shakri lon mare sha tau sim jik ni ru klau long ko pa em uniu briu don ka dak ka kti kme ke jo don na kadak ka kme ke jo kumta uniu sim jik ru klau long kata kamu mlong bam niu briu mlong bam niu briu plai no yu ai lat bu lek no namar bolo don kadak hakakti ke jauh kumta kile pelaj no yang tahu usim ula lipai no nak kata jaka pada din na tahu ula syang benwa dik tak syakri bagi syakri kile wat kata kasini pro sini kile syam usim kile wan lam usim syaka yeng sim ke jauh bandala po ke yeng sim ke jauh ong ni syakri wang ba ko syakri jonga kadai syak ai ke ba me ong kai dai syak ai ke ba me ong ba kai baro ka baja kadai shisha ka babha dei ro kamon ke jong blai oh te u shakri lo slungo wa kum no kalong babha te uni usiam hang tao long hoi kadai shisha ka mon ke jong blai kadai shisha ka babha te lungo to shakri kita ke shakri pro jong blai wong kom ta te lo ya thu wong ba ha ka jing sha men miet yang ala kem de ki riu klau ba ha chwa ya ka bikin ot no yang ot do na ba ne bam do ki lap ya ka ti kme jong ba la sha ot ba kum ta ki lap laj im yang kadai shisha ba ki ke baro ki baja kadai kaman ke jong blai kadai ka plan ke jong blai kadai kaman ke jong blai ni shisha ngi sulungo da ka jmut brio rengis kam blai tu kam ha bangis kam ka don ka daw shulendet ka bo blai usha iki ke boro kinja ha ka jing im ke jong liu khun jong pi ru kum jo mar ka ta ka daw nga ko ban ong ko ong ni ushakri yo sim ke boro ki baja kadai ka mon ka plan ke jong blai kadai ru ko ba suda na ta ka jing im ke jong ni Setelah bayi wajing itu kena ngam tu syaya sini wajing itu kena we brio bodon ha yeng ke uruk kum jo labu ya ki sentiu baru ki betenak ha yeng ke jong ni brio te hapring jong kita ki syakri baru khoi ulong ba yau tau sentiu bodon hapring jong kata ka plau yeng ke jong ulong ba don kaman sumar bha yau tau sentiu kam sumar bha banum syo sngitan banum syo slap tan ka utrai jong ta ka yeng lo juong baik ba lada ka ja kum no yu sentiu utau mali ba pe yu sentiu unsha ban penchitom unsaan penchitom lada jak nung tau sentiu blo thung hapring jo yeng umali bade ban sumar yau tau sentiu unsha penchitom te kai ka baja kalau ngakasi ka bobot uni usyakri bade mali lada ban penbiang lu dok sedong janmi kum jo lada ban ai tau sentiu lada ban khoi yagi nyot par khoi te kumnur janmi ndala amur nong dala mi la sang kem dum kum ni te la jawan lawan uslap bejor mata kapor te kai ka baja kalau ba uni usyakri lale chala ka jong yeng ka jong te umla ban ye tau sentiu ma ba udan ha ye jo konrat le kum no ta kasing lu shimi tau sentiu ra no sya ka kamera uli bu no ka kamera songkai uli bu no tau sentiu ka kamera songkai le ko ka kamera ka jo te hastem ko babu ni syakri wan usyam mo tau sentiu ba kerpang sampai babu hapo jong ka plau jong ka yeng usyam bom dan shu ula leng lo pisa lo kli ya baro ki syakri shano tau sentiu kim dan batim ula kli ya baro ki beran tam dan batim Bolo sedang meliwat shanu ni sentiu don msyam baru ki kamera kinang tadi mulau sedang persyang benwat ulai kendo yo kunrat wong kli kunrat wong kunrat ngala dono yo sentiu ba metung hapreng ngala bo yo ngala sumar yo menen rei la don batu no yo sentiu uni sentiu don shu sentiu don shu akan ka hakatu ka ma plau ba preng ngala persyang benwat ki kerpong jo ka yeng am syam ngala persyang benwat sabar jo ka yeng am syam ngala persyang ban pe hapo jo ka kamera jo ka yeng am syam kunrat wong wanung ku slai Nomor tu usuntiu ngala shim hi manga menen mien bangala bu yu ka kamera ka kerpang ka jonga ngala bu yu ka kamera ka kerpang ka jonga hai scam kene ge ju ko lenti ka ba ublay u ibet lu kum ju lesi yo e jong pi unum du jeng men namar ka bible ka krenshai kum ni nga odan artli di khot bangan puli nam ta jong pi ka ni ka por
Bangai scam kani kan yarap ya pi ban pin kan mau biang ya ai ka ba pi pla ya snow na ka jing puli ya ktin ka jong play ka ong kumni ha ka gospel jing Yohanes kan nong ka ba khat way ha ba pi puli ya kani ka jing tho ha ba Jesu wan sha ka ying jong ka Mary bat ka Martha ha ka ba upara jong ki ula yap no Jesu ya tho ya ka Mary ba ka Martha wong ya kani ka kentien ba pi puli ya ka gospel jing Yohanes kan nong ka ba khat way ka khat pin puli kan du khat lai pu ar wong te ka Mary onda kala poi she ka jaka ka bu Jesu don kala yo i yo kala demngon haki kijat ke jo bat ka da ongru ko try lada me don hang ne para jonga un dalayap ong ka Mary yo Jesu te Jesu haba lo yo i ya ka ba ka da yam bat ba ka yam bat ba yam kita ki jiru ki ba yo wan lem bat ka ula no hala ka men sim bat ula kuslai bador kali hangno pila ya bu kau kila ya tu ko try wan tu kmiru Jesu ulayam henry ki we na kita ki bayo kila ong uni ula pen pe ki khmat jong uta uba matla hato don bor wat ban penlong bat wan penlong ru ba uni onam yap kani ka jingkali ka jingki break badan hangta de ka ik ba Jesu la le pipuli kani ka gospel Yohanes pinyo i bahadin mula wan ka Martha kala i yo Jesu kong ko try ka Mary kom jo i kong la me dan ji sha lasos mjalayap onum jindalayap de Jesu wang la da phangeng wadu tau ba yap on yo ban impat ki ki benda jo kani ka lenong ka ba khatwe pin puli pin sa shem Jesu kran ya kata lada phangeng buat kita ki bala yap kin saya mi pat kata ka de ke jing kran ke jong Jesus Christ namar kata ka daw ngakwa ba dong kum ni ka yeng ka sem bala le haswa jong ha ba jong phi kran ka sngi ka bon sa mi pat ka jing yap kam ni ka ba kut bat kan don ka sngi ka jing mi pat ka jong o ba ngi scam bo blay ha bo shim no yo udon ka plan ka ba khamha na ka benta ka burom ka jong u kum jo ngintip sai ya le so blay yo i yo ba kala de ka por ka jong u ba undon ha ka ta ka burom ka ba kra ka jong blay ngimla ban tip ya kata hendrai ngatip ya kani ko wai pat ba ka wai ka singi kan dan ke jingmi pat ba unyo ban mi pat rekat lem bat u Chris Jesu ha ka burom ka ba kraw ka jong u ba de kani u Petros wang de nomor kani ka daw ka bo Jesus Christ la long kata ka jingmi pat ba long bala de nginget ka dan ka jingmi pat ya ki bangai kani ka de ka u Petros pat pun benrap susu wang ha ka lenong ka bening kong na ka siti ka bening kong ka u na ka dekat ka ba lai ba ka dekat ka ba saw de pipuli kani ka benta jong ka jing tho ka jong u Petros wang ka jingger ku yo blay ba du kpa jing Jesus Christ bo try jongi u ba kat ba kum ka jing isnei ka ba khra jong la pen ka arsien ni sha ka jing kermen ka ba em da ka jingmi pat u Jesu na ki bayap but then marka ni ka daw ngi don ka jing kermen ka ba em ong u Petros ngi don ka jing kermen ka ba em ki ba ngai ha cross Jesu dai ta ka da u Paul song wanum ko slai sa wanum yam sa wanum susi sa nomor belai ka don ka jing kermen ya ki ba ngai how Christ Jesu ki ba ngai ha ba ki yap ki kunno nomor belai kim ngai u Jesus Christ hene ki ba ngai pat ha ba ki yap ki don ka jing kermen bangin nya mi pat kumbau Jesu ula mi pat kumta ngi nya mi pat rekat lembado ngadon kene ka ju ka jing kermen ha ka wei ka sngi bangin si shem biang yu hang ka te ka jaka ka ba blai ula pan kre tang na ka benta ki ba ngai bat ki ba shania how Christ Jesu ka ba kongsan kene ka wei ka bangan put nortan ka ba kongsan ke dei na ka benta jong phi ka yeng ka sem nam tai kong kum ka kme nam tai ki henmen ki para ki le haswa jong ki baro ki badan na ka por ki ba ki ba than para kum ju tangga wei pi kwa bani shem yo ba jong pi bala lin ho ndan da ko wei ka lat ka lenti phimla persang ka da ka bor ka jong pi ndai da ka jing start ndai da ka jing la ndai da ka jing nang ka jong pi tangga wei ka lat ba ka lenti ba ka ta ka dei priang yo Jesus Christ shania how Jesus Christ but nget yo ba tang mo bala ban aya ka jingem klem kata ndan bala ban yo i ya kita ki ba i ki ban lai haswa jong i his kem tani kan yarap ya pi kum ka yeng ka sem ba pin IT khambai la di how play kumba pi kan mau kamen toy ban ya kan mau ya ki ba i ki jong i la da ka wei ka sing nam la ban ya shem kamen toy la da ngin ya lai ha ka wei ka sing ba i jong i um lai cha bneng ngin le cha du jok mtoy yo hane perthai kani ka perthai ki tang sipua ka ba kham kordor kolong ban kan mau daga jinge nadu menta nang ni na perthai daga jinge ka ba scam bo don ka khet ka jong blai ba ngiru ngin le ban kan do yu ha ka wei ka sing ha ka ta ka khet ko blai lo kan khre ka ta ka ba kham kordor kam nei ka jing kordor jo ka jing kan mau ni perthai ka ba kham kordor kolong min ye shem ba ki ba e ki jong i ha ka ta ka jaka ka bo blai lo kan khre la da ki nge yu Christ Jesu ki ba shene ha Christ Jesu ki ba em rekat ba Christ Jesu ki ba ya galanti jong Christ Jesu ki nya shem klam jing bakla hane kita pat ki ba ya ala ka jong kalenti ki bam nget ki bam pedang ki bam ya ba Christ Jesu kita hi ki nom la ban ye shem ya kita ki ba e ki ba le haswa jong ki to blame kur khu
ba ke jing kentu ko khadu ko jonga kolong ya ke yin ke sen to IT la ka jong ke jim ke jong pi hau blai to ya irin khat lem batu ba is kam blai no ko khu ko do ya ke jim ke jong pi ba ke yin ke sen si po do test